Ka Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ha ka 25 tarik Kyllalyngkot 2023 ka la kynnoh ba ki dkhot ka ïing dorbar thaw aiñ ka Khasi Hills Autonomous District Council ki pyndonkam ïa ka Hima Mylliem kum ka ATM jong ki. Haba kren ha ki lad pathai khubor u Bah Louis Dohtdong, u President, u la kynnoh ba ki MDC ki pyndonkam bakla ïa ka shuki jong ki bad lada ki donkam pisa kin sei beit na ka Hima Mylliem. U la ong ba dei na kane ka daw ba ka Hima kam pat pynlong ïa ka dorbar Hima haduh mynta bad imat kam don pisa ban pyntyllun ruh ïa ki kam. U la pynshai sha ngi, u ong ba namar ba ka Hima Mylliem, u acting Syiem, ka dorbar ruh ki long pyrshah bha ïa ka jingleh jingkam jong une u acting, jong une u Syiem Raij Marwet, Bah Kensing Syiem. U bym shym la ñiewkor ïa ki hukum kiba la phah da ka Hima ruh. Te une u Kensing Syiem u dei u briew ba leh donbor, kata dei ba la kubur hi da u acting Syiem jong ka Hima Mylliem. Bad u EM jong ka elaka ruh u pynsngew ïa kane, u ong ba hadien ba ngi la ïoh ïa ka report na u acting Syiem ka Hima Mylliem, ngi sngew ban kyrpad ïa phi ba phin ïuh break khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te na kata ka daw, na ka liang jong ka seng, ngi sangeh shuwa ïa ka jingleit ka jong ngi ban kynrai ka District Council hadien ba ngi la ïoh ïa kane ka shithi kaba u la phah sha ngi ha ka 16 tarik u January 2023. Ka jingujor ïa u acting Syiem Mylliem bad Syiem Raij Marwet. Te ha kaba ïadei bad kane ka shithi, na ka liang jong ka District Council ka la phah sha u acting Syiem bad sha u Syiem Raij Marwet da kaba la suh lang hangne shithi ujor na ka Hynñiewtrep National Youth Movement Central Executive Committee Shillong ba phin tip, da kane la bthah ïa phi ba phin wan mih ha khmat u Executive Member in charge Elaka, Administration, et cetera, East and Ri Bhoi ha ka 18 tarik 2023 ka por 1 baje nohphai sngi, khlem da ai daw ruh kumba pat ban ïakren halor te ka kam. Ka mut 19 ngi buh por ma ngi, 18 tarik ngi la khot. Te ha ka 20 tarik pat u la phone, 19 tarik u la phone ïa nga u EM Elaka, u ong ba sngewbha ïuh break lem khyndiat namar ba ngin sa phah ïa phi ka shithi halor ka jingïakren bad u acting Syiem. Te ngi la ïoh pdiang ïa kane ka shithi ha ka 20 tarik u January 2023. Kata ka dei kaba la ai copy sha ka seng, ka long halor ka kam Circle Rangbah Shnong Raij Marwet Mylliem Syiemship. Ha katei ka meeting kaba 18 tarik, na ka liang jong ka Hima Mylliem ryngkat u EM Elaka ki la ïatai sani bha ïa kane ka kam ha kaba kin buh noh ïa uta u Circle Rangbah Shnong lane da u Area Rangbah Shnong ha kitei ki jaka kiba la shong shnong da kine ki jaitbynriew Garo. Ki don 58 tylli ki shnong Garo kiba shong shnong hapoh u pud u sam jong ka Raij Marwet kaba hap hapoh Hima Mylliem. Ïa kine ki 58 tylli ki shnong Garo la ïa rai da u EM jong ka Elaka ryngkat bad ki Council ryngkat bad ki Hima Mylliem ban buh noh da ki Circle Rangbah Shnong. Bad balei kine ki jaitbynriew Garo ki leh donbor? Hadien ba ngi la peit bha ïa kane ka jingjia ka Mylliem Act, ka jingkulmar jong ka Mylliem Act, ka jingbym shim khia jong ka District Council ban shna ïa ki aiñ ki kanun na ka bynta ban pynbha ïa ka Mylliem, ïa ka Hima Mylliem, ka la pynlong ïa kine ki jaitbynriew ba kin shim kabu ïa ka Hima Mylliem. Ha kane ka, phin peit ha kane ka Mylliem Act mo, la jan kumba 65%, 70% na ka Mylliem Act ka la fail. Ka la fail lut. Balei ka fail? Namar ba ha ka Hima Mylliem, ha kane ka Mylliem Act, ym shym la peit bniah da ka District Council. Ka District Council ka dei ka nongshna ïa kine ki aiñ, katba kam shym la peit bniah. Phin peit mynta lei, kaba i ma ka long ba kine ki MDC ki jong ngi kim don por ban ïatai ïa ki jingeh jong ka Hima Mylliem. Balei ngi kum ka seng ngi shim khia ïa ka Hima Mylliem? Ka Hima Mylliem ka long kum ka dohnud jong ka jaitbynriew Khasi. Ka Hima Mylliem ka don hapoh ka headquarter jong ka state ka jong ngi. Hapoh Hima Mylliem, lada phi lah ban pynbha ïa ka Hima Mylliem, kiwei kiwei ki hima ki lah beit. Ka jingjyllei jong ki poi ei ha Ïewduh, jong ki mynder ri ha Ïewduh, ban ïoh ban kamai kajih, ka dei ka jingfail jong kane ka Mylliem Act. Ka Mylliem Rules 2015 ka la fail lut. Te lada ngi ïakren ïa kata, kine ki CEM, Chief Executive Members, bad ki EM Elaka, bad kine kiwei pat ki MDC kim don por ban ïatai ïa kane ka mat na ka bynta ban pynbha ïa ka Hima Mylliem. Balei ka seng ka shim khia ïa ka Hima Mylliem? Namar ha ka Hima Mylliem ka dei kaba ïar tam na pdeng ki hima Khasi baroh. Bad ka Hima Mylliem ka dei ka hima ruh kaba bun jingmih tam na pdeng ki hima baroh khoit. Na kata ka daw ka District Council, kine ki MDC ki jong ngi ki pynlong ïa ka Hima Mylliem tang kum ka ATM. Ka ATM ka mai spah jong ki. Ba lada ki donkam pisa, ki leit sei napoh ka Hima Mylliem. Na kata ka daw ka Hima Mylliem haduh kine ki sngi kam don wat tang kata ka dorbar hima kaban ai jingkheiñ jingdiah sha ki paidbah.